Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Ki bala ibet ban khot yang ringkat keji penbaik lang bat connector nagabenta banwan ban yadon ringkat ban play officially ya gani ka radio station nang ne po Chongsha. Kuble fi baro kini gilong ki khubor bam takasni kajuk yo jongki FM radio channel hajila kilaki ubhamen ta sakawai ka radio community na ka rural radio lala ban sedang thamai na ka benta ka jimentoy jongki patba kamau kan reu prapukundai .reu megahertz FM community radio kadai ka lawai ka radio thamai jongki paiba nong kendong bat ka radio community ba ningkong hajala bandon ya kate kamau kan reu FM radio Prapukundai poin henreu lala plida uba bantai do lengdo MLA kamaukan reu men haka ka santarik ulber aja afsah haka jinya don lang ki sorda shnong ka yongsha uba olet khasono bat ki he sarkar ki bakanthop ya ka AIR ringkat lang bat ki he NECTR hamaukan reu radio station community Prapukundai poin henreu ya kabala bu office hasnong jongsha batla penyai daga sorda shnong jongsha bala monitor da usorda shnong yongsha ya kamakun reu prapkundai poin reu FM community radio kabadai ka project kabala yarap da ka North East Center for Technology Application and Research NECTR under GOI ha kajinyalam jong usorda shnong jongsha la pentelon ya katika community radio kajin temu ka community radio station ban ai jintip kia ki paiba haki dong ki than no kendong nalor katika jin petri kam jong ka radio station hamau kunreu ya ki khubor bat ki jingja na baro ki district bat ki jaka bar la bantip lengba da ka ba pendon kam ya ups jong ki station bat katika community radio kala ban keren kem hadu ba palat ars pa teli ki shinong bat ki khandai teli ki constituency kadang la ban ai signal hakane kasngi na kaliang ka kinong penya jong ka radio ki la penlong ru ya ki jingkali jingtip na ki khana school halor ka jinpli ya ute u transmitter ba tmai Hakani kapor ngesngo banai khublei kirpang ya iba olet kharsono ibolong isodar shnong bat kumju ya kashnong hi bro kawai ya ki executive members ke trishnong ki bala ibet ban khot yang ringkat ke ji penbaik lang bat connector naga benta banwan ban yadon ringkat ban play officially ya gani ka radio station nang ne po Chongsha ngasngo ban ai khublei kirpang ya ki nong yadon bat yashim benta hang ni ngidon lang ki riurang ba jong kathain ke jong ni nadu ki rang ba snong ki nong shafat sngo ba ki jong ifada bat kumju nakaliang ki doktor ki wedon hapo kani ke constituency ke bai ke jong ni bat khamtam songo sasisen ye phikum kashnong bat khamtam ngai khublei kirpang ya kini kinong yeshim benta ladam don kini kinong shim benta kan nom penphu nong ruai ki bo boleh lakan khu ki kasap lovely kum kaitor jong kathan ki jongi bat kari gabi ki jongi kadi imat kandei no kawin na ki jingruai gaban ya ba gaban pau ba balom lima kemudian jingmut adu kata-kata ban ngait scam lingba kani ka radio station hangni pinyo banang ruai kawai hadin kawai ki jingruai ngashim kelum lang ban ai khublei kirpang ye phi baro ki bedan lang ne nadu ki longkme ki longkpa ki khon samla bat ki hak ki beret bakani kani kisngi ka kirpang kasngi kaban pensa jingken mau ngong ipi ompat juja kot hapo kajela kabe ki jongi
ba siapa than nong kendong ngin sedang ya ka radio station video ngo kadon kadodarshan kidon ka Red FM kadon ki radio station ki baper ki ba pisha yo snow andai menta gade kesngi ka ba ngadong ngaslaw sarong kom nong mikmat ba ka ba ningkong shathan rural area kandai hapo kasnong jongsha tong ini anjing thapti ka ba jam nam takani bat ka ipat ka jing mentoy kebon ba ka jing don jong kane ka radio station hang ni ngatarai kibawan hang ni kin sara ai ka khobor bat kim bangwan ru ban padan lang dekat bangiru kin setip ya kani ba kani ka radio station hang ni ka bang kuat banong ipi ka sap ka phong ka bangidon ka ba ublay lakir khu sya ni kathan ka jongi ngilayu i lingba ki program ki ba pher ki ba jung pelong hang ni kathan ka bi ka jongi nado ka maukan ro got talent ka bangila pelong ikpor pemensua bat kiwei kijingi pen isap peni